face also I have, but you don't see. I will show you. Nang niru em nga black ha. Nga dan sipon ha ki black nang ni ma. Hadu nang ni. Ya, hadu nang ni. Connect nadu nang ni. Nadu nang ni. Nadu nang ni. Di kataru em taman open ki eye la jong min ban la ya kumno ban ong. Taman open tamban pelit ki khamar ngam la asyura. Ngala thinking mo ngala yap hi. Tangba ngalai hospital mano basiu damar ngala saving wait ka pisa hak mat samla la jong ala promise ti mano ba wan samla jong ha ong yang don wait lo jong ala pang ba ti ong yang kumno balai ba hap banda ai ba ya ka anisha pitip em ba kanang banya Deka di pat pelai pi ai ko ong kom ta lada next time min mga ong ma lada ai biang sa sisin em nganga dun ka kali nganga dun ka bai nganga dai ko pri usam la junga te bara spa te ya phete banya kren ro ti ngasngo ka jingkren jong om ka long shabap palat pat ya perlok jonga kada pelak jongar dei hire kan theiruk sinrangi wan hap hospital lo siu sa ulok jongai usam la jongai tenga lapang syo bapalat fite ba ukren sya bapalat hiro mar sngo thu rete namar nga nang banya tang bangala ai bet hadu 99 be ma ngala buat ti ban accident nga ting bet mo bangala yap hi tang bangal le kumno but one thing I want to say for you, me not like habau blame pat pa kwa ban chi mi ka ting im jong ngi ting in le kum no ken idang im hi em nga tinging bit bangalyap na marbalay ngala hato ko por em ngala bu achor pa ngadom si papalat ngala I bet 100 point bye ngala day ban yap fitip ngala day ban yap nga promise siya ka jing im jang la jong ngala day ban yap